Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Balei me shong kyndong kyndong hangto ha ïew bad ki ñiut ki ñiar bad ki khnai bad ki jaboh jabain? Balei me mih shabar? Ha? Me shu bisni peit pynlong beit tang ïa nga. Mynta lei me la ïalang ar ngut. Bad uwei utu sha u Moon ne u Venus ne u Sun ne Jupiter ne ngam tip shuh re. Ani ka jingïai bisni te leh. Ïaleh beit tang ban tan ar sut lai sut ïa nga. Haduh kane ka jingbisni jong me sha ha ïa nga. Nga leh ïa me sha to ong. Balei nga leh dait ïa me sha? Nga leh shrut ïa me sha? Nga bisni ne ïa me sha? Ha? Nga ngam bisni ïa ki jingkren, jingkhana, jingshna content, jingbylla Insta, jingsunang jong me sha. Hello para baroh kiba ju kyrshan bha ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Khublei shibun eh ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bha ïa ki video ki jong nga na ka por sha ka por. Te ha kane ka video nga kwah ban kren khyndiat ïa ki bynta kiba nga kwah ban kren. Namar nga ïohi ba u Jason Rem u la sdang ban pynmih ïa ka kyrteng ka jong nga hadien ba u la ïather ni bad u Bahdeng Dohtdong. U Jason Rem imat u bisni ïa ka jingïakynduh ka jong nga bad u Bahdeng Dohtdong ha kine ki sngi ba la dep. Ka jingïakynduh ka jong nga bad u Bahdeng Dohtdong ka long tang ka personal interest ka jong nga lane ka jingsngewtynnat shimet ka jong nga ban ïakynduh bad u Bahdeng Dohtdong. Balei ma me Jason Rem me bisni ïa ka jingsngewtynnat ka jong nga ban ïakynduh bad u Bahdeng Dohtdong? Ma me ruh lada me kwah ban ïakynduh ïa u Bahdeng Dohtdong, leit ïakynduh me. Kane ka dei tang ka personal interest ka jong nga. Na ka liang ka jong nga ngam pynthut ïano ïano. Haba nga sngewtynnat ïa uno uno u briew, nga kloi ban ïakynduh. Wat ïa me ruh Jason Rem, lada nga sngewtynnat nga kloi ban ïakynduh. Ym dei tang ïa u Jason Rem, hynrei ïa ki MLA, ïa ki MDC, ïa ki minister, ïa ki chief minister bad ïa uno uno u briew uba nga sngewtynnat nga kloi ban ïakynduh. Hynrei ïa kine baroh kiba nga la jer kyrteng ngam sngewtynnat. Hooid, don katto katne kiba nga sngewtynnat ban ïakynduh, hynrei ngam ïoh lad ban ïakynduh. Te ha kawei ka por lehse kan sa plie ïa nga ïa ka lad ba ngan leit ïakynduh ïa ki. Bad don ruh kiba nga ju ïakynduh man la ka por, ïa kiba ïeit ba thoiñ, ki paralok parajor ki jong nga, ïa kaba nga ju ïakynduh. Balei une u Jason Rem pat u bisni ïa ka jingleit ïakynduh jong nga ïa u Bahdeng Dohtdong? Na ka liang jong nga, haba nga poi Shillong, haba nga sngewtynnat ïa u Bahdeng Dohtdong, nga kloi ban ïakynduh bad u. Nga da pynlut khnang ïa ka por ban ïakynduh ïa u. Hynrei une u Jason Rem pat u bisni ïa ka personal interest ka jong nga bad u Bahdeng Dohtdong. Na ka liang ka jong nga, nga shu kwah ban ong kumne ïa me Jason Rem, lada me dei shisha uta u Khasi, lada me dei u khun ka Bri u Hynñiewtrep, wat ju bisni para doh para snam, wat ju mlien ban bisni para Khasi. Nga ïohi ba me ju kam ha ïalade ba me dei u Khristan. Hynrei nga shu kwah ban ong kumne, lada me dei u Khristan ba shisha, lada me shem ïa nga bad u Bahdeng Dohtdong ngi long ki briew kiba sniew, sngewbha duwai me na ka bynta ka jong ngi, khnang ba ma ngi ngin kylla kaba mut. Balei me ther ni kumne ïa ki para doh para snam? Balei me kam ïalade ba me dei u Khristan? Ha ka jingshisha me dei ban duwai me na ka bynta ka jong ngi, khnang ba ma ngi ngin kylla kaba mut, lada me shem ba ngi dei kita ki briew kiba sniew kiba ïalam bakla ïa kane ka jaitbynriew. Jason Rem, wat ju mlien ban pynmih ïa ka kyrteng ka jong nga. Na ka liang ka jong nga ngam don daw ei bad me. Balei me pynmih ïa ka kyrteng ka jong nga? Ka jingïakynduh ka jong nga bad u Bahdeng Dohtdong ka long tang ka personal interest ka jong nga ne me. Ngam don daw ei me bad me. Na ka liang ka jong nga, ha kato ka por ba nga ïakynduh ïa u Bahdeng Dohtdong, nga shu kylli ïa u, namar ba nga ïohi ha ki social media me la sdang ïather ni bad u Bahdeng Dohtdong. Nga ïohi me la ther ni ïa u Bahdeng Dohtdong. Te nga shu kylli ïa u Bahdeng Dohtdong. Te u Bahdeng Dohtdong u la pynshai ïa nga, u la ïathuh ïa nga. Te na ka liang ka jong nga nga sngap. Haba nga sngewdei te nga mynjur ïa ka jingkren ïa u Bahdeng Dohtdong. Ïa ka bym dei pat nga kyntait. Ym dei ba nga sngewdei lut, hynrei ïa kaba dei nga pdiang, ïa ki bym dei nga kyntait. Namar ha ka jinglong briew Wat u Bah Deng Rotdong ruh ki don ki khep ki khep ba ki jingkren jong u kim dei. Kata ha ka jinglong briew baroh hi ka long kumta. Te na ka liang ka jong nga pat, haba nga sngewtynnat ïa u Bah Deng Rotdong, lada nga poi ha Shillong nga kloi kein ban ïakynduh ïa u Bah Deng Rotdong. Hynrei nga shu ong kumne, lada nga sngewdei ïa ki nie jong u Bah Deng Rotdong, nga pdiang, ïa ki bym dei pat nga kyntait, nga leh kumta. Te une u Jasynrem pat u bishni ïa ka jingïakynduh jong nga bad u Bah Deng Rotdong. Kumta u la sdang ban pynpaw ïa ka kyrteng ka jong nga. Te nga shu ong kumne ïa me Jasynrem, lada me dei u Khasi, mem dei ban bishni para Khasi, mem dei ban buh shun buh sniew para doh para snam. Hynrei lada me dei shisha uta u Khristan ba shisha, to duwai na ka bynta ka jong ngi, khnang ba ma ngi ngin kylla kaba mut, lada me shem ba ma ngi ngi long kiba sniew. Lada me kop shisha haduh katta katta ruh, sngewbha ban pynkhreh da ka lympung ban ïatai nie. Khot ïa nga bad u Bah Deng Rotdong. Khot ruh ïa ki jot, ïa ki cameraman, ïa ki khubor, ïa ki YouTuber baroh, bad ruh ïa ki paidbah kat kiba kloi ban wan ha kata ka lympung kaba ma ngi ngi ïatai nie. Ngin ïatai nie hangta. Ngin ïatai nie ma nga, u Bah Deng Rotdong bad ma me Jasynrem. Mano ban jop? Jop ma me ne jop ma nga bad u Bah Deng Rotdong ne? Ngin ïa sei beit la ka jong ka jong ka nie mo. Ngin ïa sei beit la ka jong ka jong ka nie. Mano ban jop ha kata ka lympung? Wat ju kop tang ha social media. Na ka liang ka jong nga, ngam don por ban ïatai nie bad me ha ki social media. Namar ka long kumba ïalam bakla ïa ki paidbah. Ka shu pynsep ei ka ïa ka por jong ki paidbah. Kane ka jingïatai nie ha social media kam don jingmut ei ei, kam don jingmyntoi ïa ki nongpeit. Na ka liang ka jong nga, ngam kwah ban ïalam bakla ïa ki paidbah, ngam kwah ban pynlut kai ka por jong ki paidbah ban sngap ïa ka nie ei jong kine ki social media, ban shu ïatai nie kumne social media. Hynrei ka jingpynmih jong nga ïa kane ka video ruh, nga ïohi ba me la sdang pynpaw ïa ka kyrteng ka jong nga, me la sdang ban bishni ïa nga na ka daw ka jingïakynduh jong nga bad u Bah Deng Rotdong. Lada ym dei ba me bishni, balei me pynpaw ïa ka kyrteng ka jong nga? Haba nga don interest ïa u Bah Deng Rotdong, me nga kloi me ban ïakynduh. Kumba nga la ong mynne ba nga kloi ban ïakynduh bad me ruh lada nga don interest. Hynrei bad me nga khlem don interest ei. Kumta wat ju mlien ban buh shun buh sniew para Khasi. Lada me kop haduh katta katta, sngewbha ban pynkhreh ïa ka lympung. Khot ïa nga bad ïa u Bah Deng Rotdong, kumjuh ruh ïa ki judge, ïa ki khubor, ïa ki cameraman, ïa ki YouTuber, bad ïa ki paidbah kat kiba kloi ban wan ha kata ka lympung ba kin ïa sakhi ïa ka jingïatai nie jong ngi. Mano ba jop ha kata ka jingïatai nie? Wat ju kop tang ha social media. Lada me dei shisha u briew ba shisha, lada me dei shisha u briew ba stad, ka myntoi me ban shu ïatai nie tang ha social media. Hynrei mih ha lympung me, ngin ïatai nie hangta, khnang ba ki judge ruh kin sa bishar mano ba jop ha kata ka jingïatai nie. Ban shu ïatai nie tang ha social media te me leh, khlem don judge ei, kumno leh kin bishar? Lada ym don judge me leh bishar ki paidbah. Lada ki sngewmon ïa me ki ïashah ïa me, lada ki sngewmon ïa nga ki ïashah ïa nga, lada ki sngewmon ïa u Bah Deng Rotdong ki ïashah ïa u Bah Deng Rotdong. Kumta me leh. Ka myntoi me ban ïatai nie ha social media. Lada me kop haduh katta katta, pynkhreh ka lympung me. Khot ïa ki judge, ïa ki cameraman, ïa ki khubor, ïa ki YouTuber, ïa ki paidbah baroh ba kin ïa wan ha kata ka lympung. Mano ba jop ha ka jingïatai nie? Wat ju kop me tang ha social media. Wat ju bishni ïa ka jingïalong paralok jong nga bad u Bah Deng Rotdong. Wat ju bishni ïa ka personal interest jong nga bad u Bah Deng Rotdong. Ma me ruh lada me sngewtynnat, leit ïakynduh me. Ma me te me nga ïohi me shu im sngi beit tang ïa u Bah Deng Rotdong ban ther nie mo. Ma nga te me ngam don por me ban ïa ther nie kumne ha social media. Lada me dei shisha uta u shynrang ba shisha, pynkhreh ka lympung me. Ym dei me ban shu ïa ther nie tang social media. Ka myntoi me ban ïa buh shun buh sniew para Khasi. Te paralok, khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Wat ym sngew ei ïa kine ki kyntien kiba nga kren. Namar ïa ka jingkop palat jong u Jasynrem te Nga hap hi ban phai nie hynrei ngam don por ban shu ïatai nie tang ha social media. Kane ka dei ka kyrwoh kaba shai ka jong nga. Sngewbha ban pynkhreh ka lympung. Ngin ïa ther nie ha lympung mano ba jop. Kam myntoi ban shu ïa ther nie tang ha social media. Te paralok, wat nym sngew ei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ba phi la peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.